Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kat kum gi khubol ong balai ngut ki nong India ki la Shah kem hapo Canada halo ke jinge don benta jongki ha ke jinge synreit kuli habar ka wei ke jaka sa Bri U hapo ke nong ba sorry ye ki lai ngut la pen ngat hapo ki katu kan ni ki kendon pen khen an jong ke jing pen dan kam bakla ye ki tiar siat bat la pha sha ken hon to kit tat hadu ke santrik jong niu banai rempang ha ke por kumbas lai san performance step ki pulit ke nong ba sorry ki layok priang ya ka wei ke phone ha ke sitarik jong rempang halo ke jing ya synreit kuli bat jing wiang ding haba jong ke wei ke jaka sa Bri U hajan ke surok Kyrshan road bat ke surok shispa lai po art street ki pulit ke tanat sorry police service SPS ki badan hapok ke kam hakate ke por balayo e kate ke jing tip ki la lek mare marmar sakate ke jaka hakaba ki la lap e kate ke jingja bat ki la yo ru ban kem no ikte ki langut ki badan keti hakate ke jingja ka project assurance ka de ke jing thmu hakaba ka SPS ka pahara haki jaka bamarjan bat ki jaka trekam balasha thombor haki kam dawa pisa bat ki jing sha siat ki bayade bat ka dawa pisa ye ki langut ki basha kenok la kem daki officer jang ka SPS hadin kendiat por hajan ka 28 avenue bat 140 street hadin baki larung haka wei ke kali bayat lang la kedau ka SPS haka jing penbana patai kubor kini ki langut ki rangba ki de ki belatip kyrteng ku muharjot sing arpoi snam karta utaran bir sing kat kendai snam karta bat udaya jit sing ka arpoi snam karta baroh langut ki la syak pen ngat haka wei ke jing syak kenok baki la pen bathai sulai syak wei ke jaka kat kum ka an pen shitom ben jong kari Canada la syak pendap shu ya ki jing siu haki sengi banwan katanat jang ki kamrunar bakong san jang ka SPS kala shimti ya ke jing tokit bat kala pen trekam ya katanat trekam khaput jang ka Canada haka jing tokit ke SPS kala pen mi ya ki dur jang ki langut ki basya kenok bat kala kerpa ya ki paidbah bakin ya sam ya ki jing tip halo kani ke jing ja kan thop ya ki dur CCTV lani dashcam na ka banta ban tokit bat le ya ka badan kam ka SPS ka kermem ba ka jing pen mi paidbah ya ki dur jang harjot sing utaran bir sing bat udaya jit sing billing kan penlong ya ki wei pat ki sakhi ki nong Shah le ben lani ki parlok ban wan shakhamat bat ki jing tip ki bayadei haka bayadei bat ki kam jong wei ni bon ngut haka step jong lani shwa ka shitarik urempang loong ka tanat tokit tang haka tayo baladet kata haka arpun retari ukla lengkot arngut kirang ba nong India kila syakem haka wei pat ka jing syak siat sulai haki por bakem lalap bat kurup ya ka sulai ka bala bu lot kini ki arngut ki dei ki belatip kyrteng ku muharsh deep sing arpho snam karta baru han spirit sing arpho snam karta berarngut lapen ngat haka jing syak kenok baki syong haka kali da ka batip baka don ka sulai uhash deep u ya kendu ya ka jing syak siu ka bakam he na ka benta ban penyat ya ka te ka kali